ai ïa U Blei Trai Kynrad ha kane ka miet kaba mynta. Sa shisien pat na ka liang ka jong nga, na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi pynpaw ïa ka mynsiem jong ka jingsngewnguh na ka bynta jong phi uwei pa uwei u paidbah uba poi ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad ngi dap da ka mynsiem jong ka jingkmen ban ïohi ba katne u paidbah bymman u tur ban wan sha kane ka jaka ban pynpaw ïa ka jingïeit ka jong phi ïa kaei kaei baroh kaba ngi la sdang bad khamtam ha kane ka por kaba mynta ïa ka jingïeit ka jong phi ha kane ka Bah Ardent iba la shim ïa kane ka sienjam ban rai ban shah jingit khlem buh por na ka bynta ka daw ba kaba ma i lem bad ngi kum ka party. Ngi la shim khia ïa kane namar ngi sngewthuh ba ka dei ka daw ba kaba ktah ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ym dei tang mynta, hynrei la katto katne snem, la ki phew phew snem, dei kiei kiei kiba la konsah hapoh ka dohnud ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Na ka liang jong nga ngam don ei, bad na ka liang jong ka party nga sngewbha ong khublei shibun na ka bynta jong phi iwei pa iwei ba la wan, ba la pynpaw ka jingïeit bad ïa ka jingai mynsiem ka jong phi na ka bynta jong ngi bad na ka bynta jong ngi. Ngi kwah ban sngew na ka shyntur jong i Bah Ardent ba in kren ha khmat jong phi kane ka por kaba mynta. Hynrei kumba phi tip ba kane ka jingshah thngan ka jong ngi ka la jan kot sha ka 110 kynta. Te dei namar kata ka daw ki doktor ki la wan ban peit ban check ha kane bad ka jinglong jingman jong ka met ka jong ngi. Hynrei ngi sngewbha ai nguh ïa U Blei haduh mynne nga tharai bun na pdeng jong phi ki ïohi haba ki doktor ki wan ban check ïa ka met ka jong ngi kam shym la don kano kano kaei kaei kaban ktah ïa ka met ka jong ngi. Hynrei ngi sngewthuh pat ïa kawei pat haba la dang san sngi im shym la bam kano kano ka jingbam, ka don ka jingtlot ha kane ka met ka jong ngi. Namar kata ka daw ha kane ka por kaba mynta nga shim ïa kane ka bynta ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong i Bah Ardent bad na ka liang jong ka party Voice of the People Party hi baroh kawei. Hooid, kaba nga sngewkwah ban buh ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta. Ngam lah ban khlem da myllung ka dohnud ka jong nga. Nga sngewbha ban jaw ummat haba ki longkmie, ki samla bad ki rangbah, wat ki khyllung kiba dang rit, haba ki wan hangne nga ïohi haduh katno ka jingpait jong ka dohnud ka jong ki. Ki wan bad ki da ïam pait dohnud ha khmat jong ngi ha kane ka jaka kaba mynta. Ki wan na kylleng ka jaka, ym dei tang na kane ka sor Shillong. Dei ki wan don na pdeng jong ki, ki wan na ki jaka kiba jngai ba jngai. Bad ban pynpaw ruh pat ïa kata ka jingïeit ka jong ki na ka bynta i Bah Ardent ha kine ki sngi bad kine ki miet ba la leit noh la katto katne por. Hynrei ngeit skhem kane ruh ka don hapoh ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Balei ba kane ka sorkar ka jong ngi pat haduh mynta mynne pat kam ïohi ïa kata? Ka sngap jar, kam i kwah ban kren ïa kane ka mat kaba na ka liang ngi naduh ka sien kaba nyngkong kaba la shim, ngi ong ngin shim bad ngin rah bad ngin ïakhun ïa ka haduh ba ngin lah ban pynurlong ïa ka. Nga ngeit skhem kane ka khubor ka leit sha ka sorkar. Bad nga sngewbha ban ong ïa ki, to leh noh ïa kaba dei eh ban leh. Namar u paid nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi khamtam kum ka jaitbynriew, nga ngeit skhem ha kane ka por kaba mynta bun kiba la sat ha ka mynsiem ka jong ki namar ka jinglong kumne jong kane ka sorkar. Bad nga ngeit skhem bad ngi don ka jingngeit ba kane ka sorkar kan leh noh ïa kaei kaba dei. Bad na ka liang ka jong nga, ngan ym don ei shuh ban pynjrong ïa ka jingkren, ka dei tang ka jingkyntien ai khublei ha kane ka por kaba mynta. Ngi shuwa ba pynleit na kane ka jaka, Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ïa kine ki kyntien kiba ju thoh ha kine ki jaka kiba ngi kynmaw ïa kita ki sipai kiba len ïa lade na ka bynta ka daw ba jong ka ri bad jong ka jaitbynriew. Kine ki kyntien ki ju don, lada phi leit ha ki war memorial kylleng kylleng jong ka ri India, ki don kine ki kyntien kaba ong, mo, when you go home, please tell them about us, that we give our today for your tomorrow. Kaba mut ba haba phi leit nangne, kynmaw ban ïathuh lem sha kiwei ba ngi aiti ïa kane kaba mynta ka sngi na ka bynta ka lawei jong kita kiban sa wan hadien jong ngi. Kata ka dei ka nongrim kaba i Bah Ardent ïeng, kata ka dei ka nongrim kaba na ka liang ka Voice of the People Party ruh ka ïeng. Namar ngi don ka jingngeit, ngi don ka jingngeit, bad ngi don ka jingngeit kaba sngewskhem na ka liang ka jong ngi. Ngi mih shakhmat kum ka party, haba ngi shim ïa kano kano ka bynta, haba ngi shim ïa kano kano ka issue, ngi pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Bad ka dei ka jingjia jong kawei ka nongrit, ka shnong rit, ba la ong ba ha kata kawei ka sien, ha kane ka shnong rit, kita ki nongshong shnong jong kata ka shnong ki la ïa mih lut baroh. Baroh shi shnong ki la ïa mih. Bad ynda ki la mih na kata ka shnong rit, ki la ïa leit sha u lum jingtep. Ynda la poi ha uta u lum jingtep, ki la leh kumno? Baroh shi shnong ki la leit bad ki la kyrdan ïa kata ka lum jingtep, ha kaba la tep ïa kita ki kmie, ki kpa, ki kmie ïeit, ki kpa ïeit jong ki, kiba la leit noh ha shuwa. Balei ki la leh ïa kata? Ka daw ba ki ong ba ka jingbym leh ei ei ka jong ki ha ka por kaba biang ka pynsyrtok ïa ngi bad ka pynjynjar ïa ngi mynta. Ïa ki mat ki issue kiba ktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, bad khamtam lei kaba ktah ïa ki longdien ki mandien ki jong nga bad ki jong phi. Na ka liang ka People Party bad na ka liang jong Bah Ardent, ngi sngewbha ban pynpaw ïa ka mynsiem jong ka jingsngewnguh na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Bad ngi skhem, phin ym ïehnoh ïa ngi. Ngi la rai naduh ba ngi shimti ban seng ïa kane ka party, ba ngi rai ban mih shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election. Ngi la rai ba ngin don syndah syndah bad u paidbah. Dei ka donkam ruh pat na ka liang ka jong u paidbah, haba na ka liang ka jong ngi naduh ka mynsiem ba ngin ïaleh ïa kata, ngin don syndah syndah bad u paidbah, ngin ym ïehnoh ïa u paidbah. Bad ka donkam ruh pat na ka liang ka jong phi u paidbah. Nga kwah ban rai ïa kane ka khubor, ym tang na ka bynta jong phi kiba don hangne, hynrei kito kiba don ha la ki jong jong ki ïing. Nga kwah ban ong ïa phi, phi ruh wat nym ïehnoh na ka bynta jong ngi. Ngin ïatrei lang, ngin ïatrei lang na ka bynta ka daw ba ban wanrah ïa ka bha ka biang na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Tang ïa ki ktien kiba khyndiat, U Blei un kyrkhu ïa phi, wat nym ïehnoh. Khublei shibun, khublei shibun, U Blei un kyrkhu lang ïa phi.